ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beach aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kyndong Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka ba Skhim bat bidor. Kyndong song snong jong ka snong Kyndong Wahlang ka snong ka bahap hapo ka Jingpyntrei jong ka soyong CNRD block kilapan pau ya ka jingbam sngohun halor ka Jingpyntrei kam ya ka surok daubilat ka balashna leng ba ka Skhim Mnrega ne ka balatip pajba kum ka Skhim shispa sngi uway ni Kyndong song snong jong ka ne ka snong uba overwhelming do ula kenno bakala don ka jingbam sap ka bashir khai da Kyndong kit kam jong ka VEC Kyndong Wahlang na ba ya ka Jingpyntrei amshim lashna kat kum ka work order bat ka plan estimate uba overwhelm uladawa baka VEC kadai ban Jingpyntrei biang yagani ka surok daubilat bat lada kibor bahalor kimle AA ula Byrngem ru ban late Mudui shaying Kashari Baik, Kyndong tu, lagi kali lagi sana lagi long. Baik, Kyndong sudah dah. Baik, saya kena, terdun markai, dah dia du. Baik, tu, ini yang Jingpyntrei. Melayu cari leh long. Melayu cari dah. Ni kum Kyndong song snong ni I ba kamlong kan ka Jingpyntrei hinring la ujor no sa u video ya kan ka Jingpyntrei ka jing ujor jung I video ka de du khat santarik bane ba khandai ya ka bangi ni la ujor sa u video hinre u video haduk menta sumla AA ya kan ka Jingpyntrei ni subena wer ba ulawan ban kori hinre sumla khatlang yangi ki ba ujor pat ikan ka Jingpyntrei usula lendat sop halor kata nga pentip su video nga phone su video u video uang ba ngasuan tang banyo report ya kene ka surak nga pha tang banyo report hinre nga ngalada pha banyo report lane ban pha da kono komro ide ban donlang bat kinang ujor ide ban donlang bat pejba ide donlang bat kinang Jingpyntrei habang ikwa ya ka bakhoj ku suba balengin septing ya kata nginwan lang ro leyu uang takhilat nyinlai sei habang i don ki jong ki kami don sesilong tengi ni pentip ke kumtai video te halor kata video haduk menta pentip ye yang ukalan kumne kumtai nyemla ban sufru ban nyemla ban da syai ke jing keran jong video te halor kata ngi kum Kyndong song snong nyimban se ban pha no sa usip secretary ya kene ka kam namar ba video mle ye namar ba kene kam ni I ba la dap menta te ngi pha no sa usip secretary te ngi la pha usip secretary ha ka ap nyo trek bane ba sipau te menta ngi da kerpat yau usip secretary ro subha ba un sim khialam ya kene ka kam ba kina ban Jingpyntrei biang ya kene katkum ka plan katkum ka estimate ka baladan hinre omdei ban sulek thak omdei ban sulek syukur kum Kyndong yalam jong ka snong orang ba snong secretary snong bat kum juru ya ka WEC ka badai ne po snong Kyndong Wahlang nyo I ya ka jinglek thak jong kine kalong ba kinsu bamsap na ka banta jong kane ka Skhim ka badai sau enci hinre menta tang siteng enci ru kamdon te sei ke pisah ke dan hangne kumba pralak tam la bo ke pisah sei kin bo sei ya ke baki kin pendon kam ya kene ke pisah te ni da karpat yu ship secretary bo un Jingpyntrei biang ya kene ke surak bagi pajba nong song snong bakin la ya ke banyo ya ke hok kumba ka sarkar kemi nadu nang thi ka balamang bat ka bala ai hangi kum ke pajba khnang bang ki Jingpyntrei kan lek dai chau pajba sha ki nong kit kam ki badai pej ya kene kam te bat halor kata ni da lada ka sarkar lada usip secretary lada ki bor jong ka office kim le ye kene kim sim khia ye kene ki sim sting ki khen kam kai ki khen kam sting ki kem khen kam chat kai ni kene ngim ban se bang ni hap lek chakot ngim lek bej direct chakot ba ke ye ki jing le jong kine ya ka bang ni ngin hap ye challenge chakot
namar ba ngilai rengkat bat phiru kum ki social media phiu hang ne ba kane ka Jingpyntrei ni wan phiwan sakhi da lade henrei kiwan sop kiwan buri ban wan kri hang ne po sport kimnut kiwan sop ban pentip yang ni kinong ujol lane ban pentip poj ba imnut ki pentip tang ye ki ba sngu ye dai bat lade henrei ban pentip bat ni ki ba ujol pat kimnut ban pentip te ni wan hang ne rengkat bat phi kum ki kubor ki bawan ban pej ban sekilang hang ne nyim kwa ya ka ban le ya ka lendat-lendang i kwa da ka besit basai bo pej ba unyo ba ya ka hok punyung pej ba henrei bele ngin ting ya kata te kata ka wei ka mat ka bangi dawang ong ba sngo ba uchip sekretari unsim khiai kene ka kam ba ngila ban yo kum ki pej ba nong song snang ya kene ka Jingpyntrei la pentrei da u rong ba snang ba dei u chairman jong kene ka komiti bat u sekretari bat ki member ki badan hapo jongka WC baro rengkat bat ki nong kit kam snong sekretari kumta tertar kila Pentrei ye kene kakam te halor kata ya kabanta kane ngibu ye kijing kerpat kata te bat ka wei kalong ka ba ni kendu jing su kalong ba ha ka ba yedei bat kine ki semsnyang semsyar kane ka semsnyang semsyar la ai wokardar du snam hajar khat khandai video la ai ye kene ka wokardar tel ai wordar la ai bat ki estimate ro la don lang ki estimate ro la ai estimate te la ai wordar la ai estimate la ong ki lek ban Pentrei no ya kene ka Skhim te ki paj ba ha bala yo ya kata ka ordar ban Pentrei ha ba ki paj ba ki la yo ya kata ya ka hok jongki ki badai ban yo ya kene ka semsnyang bat semsyar henrei ka office nau ki ta na ki badai pej apo ka blok ki la ong ba ki lek ban thet ki kitar ban yo ban Pentrei no henrei haduk menta kini kitiar kila sujular kai ha ka jing rong jong ka ha ka jing duai shane bat satai ba had nadu snam arjar kat khandai bat ka jing rong jong ka maryang kamdei ka ba ka jing du ka bakai na ka banta jong kini ki semsnyang bat semsyar ki blok ki bla thet hang tu kila sumer phlang henrei kimla su ban Pentrei kade ka ke ayu ka daw ngimla ban tep kane ka jing dawa ka jungi ka neru halor ba kane ngila keran ni kuwi henrei nya basai ka bangi nyitip ba ni yo sngaw walang ba rong ba snang bat video ya ka baki kila ya khang ye kane Skhim ki ong ba nai Pentrei kane opaj ba la pan kam ong ba 6 ai rong ba snang bat video ka jing ya kata ka jing snothu jing mot jong ki ba ya kata ngidon ya kata ka Jingpyntrei ya ka record ro ka bangi ngidon ya kata ka ba video bat rong ba snang ba unnom Pentrei ya kane ka material ka dei alak nriu phu khandai hajar news pa khat nriu ka kata ka bai tiar kata ka dei ka material henrei ka widges hang ne ka dei alak nyup san hajar arspa ar phu tengka te baro hang ne la totalang bat ki we ki ba dan lang ne ka dei arlak pralak arpsan hajar te kane ka bai bela hang ne ka dei sanlak saup khandai hajar news pa prapau tengka ka bai bela henrei ka bai tiar kalong arlak nyup san hajar arspa arpau tengka kane ka bai bela bat ka bai tiar hang ne la totalang bat kiwe kalong pralak arpau san hajar ke Jingpyntrei ka dei banyo saup khandai sngi henrei ki no job kat hang ne ki dei nrupau ngot ki job kat ordar ka Jingpyntrei kane ka wok ordar ka bangi layo ka dei ka yedu ya sautrek jun arjar kat khandai layo kane ka ordar henrei ka Jingpyntrei pat ladang dap haduk mentah dang sudap mentah po si benai tam ar benai buna kawe ka wok ordar ka long bana ka banta ki semsnyang bat semsyar kini semsnyang bat semsyar arteli ki wok ordar te layo ya kane ka wok ordar nadu ka arf sautrek jun hi ar hajar arpau te layo lang bat estimate layo bat wokardar ban treino te ki pajba ki layo eta ka ordar ki lakit ya umau ki lakit ya usiap ki lakit ya ublok henrei haduk menta klem le ya kine ki tiar ki bala dab ban thiet henrei haduk menta ki klem ban pha trei henrei video la kran menta haduk menta sui kalain bat urang ba sinong na kawei ka sngi ngim sngu tho jing sai te ai habangi lapan kamro sumla ai
une u video ya ka Jingpyntrei jong kini ki samsniang bat samsiar te halor kata haduk menta ki mar ki mata ki suduk lot ki kelakit ka kela julor hak jing julor jong kamariang bat haduk menta ki dangsa kumtu ki badang dangsa andre ki bakit kit kela daban kit te halor kata ngi pha no da jing tho sau video ba subha ban Pyntrei no ya kene ni dawakam ba unle ban Pyntrei no hapo ya kesibnai lada Pyntrei ya kene ro ngin hap kiu ngin hap lek siapo kuat ya kene ro hakawai pat ka khubor uwei ni kinong song snong jong kene ke snong ubadairu unong wat RTI uba Curtis Rani ula Byrngem ban ujor da ke ejahar persya ya kontraktor uba Pyntrei ya kesurok PMGSY kabadon hakani ke snong bat ula kenno banado bala dep ban sna ya katai kesurok kamdon satya ka jingpen bha lene ka jing maramot ki bala bo kat kum ki Kyndong jong ka PMGSY thì cái Jingpyntrei cái Jingkwa ban pentip syaki pajba ba ka sarkar bat ka tenat piludi jong ka sayong jong ka Shillong South Division bat mau plang South Division bakan sengau no la jong skor nomor ba laman ka pori la ujor gane ka Jingpyntrei gane ka PMGSY kane hapo kanau alang te ila ujor man ka por te la liang USDO ro ila Wahlang ban inspect ni ka surak wong mentau tsunami la kham syuak lockdown ngila ada ban ya keren ti lekaliang ju USDO mau pulang ru ulah kular ban phatrei no ya kan ka pan pha repair no ya kan ka surok nomor manta kala adap san snam hajing sya kala tre ladu snam arja khat san te ban repair ya kan ka surok kalong ladu utei starting date of maintenance lightrik berai besar arja khat san kan kut how tai lightrik berai besar arja arfo te menta kamun kala kut kan ka jing repair tena kalian cengi gila ujor man kapor chau South Division ru Shillong South Division re hadu mentaru ulak kular yang ba in Pyntrei no ya ada ba slap kumta ba corona kumta re hadu menta ngi hadu dakut kane ka tarik ban repair ru ki klampawan repair tena kalian cengi nong Tremon Sobha jangan ni ka than ye area hi brogawai ngi sai sisen ngi kerpat ya jong ka South Shillong Division ba un Pyntrei no wud la da Trei mentau benai ngi menseng nam ai no FIR persya ya kontraktor nomor ba kerkum kane ka financial provision for maintenance and expenditure kalong kumni adu arja ka sang arja khandri ru ladon hi katai ka ba la batai tai bal kejinglut kejing sap hendai hadu menta watang khandiar ru kimpat repair kane surok tena kaliang jangi ki paiba no song jani ka than hi ngi dawa baik naga tran piludi ba ka dei ban Pyntrei no la Jingpyntrei ru ki Pyntrei ba mdei shu man shu tang ban shu tap man shu serdap ndai Jingpyntrei kat kum ka belabu hi tena kaliang janga sai sien ngi kerpat ba la kim le ngin ai ka FIR persya ya kontraktor